Ynda la mynmiet u wan ai ïa nga 10 tyngka, u ong nga pom tim. Pom tim da ka jingpynkhih jong nga. I pa i pang ïong wat ju ïathuh shuh, thun ïathuh kmen. U leit thala ïa. Leit thala. Wat ju ïathuh shuh ïa ki jingpynkhih jong ki. Bad man ka step u wan kylli ngam ju ïathuh shuh. Ba u da ong, u ong, te te, ka jingpynkhih jong phi ki khun kaba da kuk, u ong. Kaba da kuk shisha. Ngam ju ïathuh shuh. Pynkhih kumno kumno ruh ong nga kam pynkhih. Uta u tymmen u leh kumno. U thiah baroh shi miet, u thiah tang kloi ba un ïoh jingpynkhih. Ynda la khie mynstep um ïoh jingpynkhih, u thiah biang mynsngi. Biang mynsngi. Ka jingmut jingpyrkhat baroh ka leit lut ha ka tohti. Don ki briew kiba bynda noh ïa ki jingdon jingem jong ki, ïa ki ïing ki sem jong ki, ha ka jingkyrni ha kane ka thala. Ki jingpynïatur masi kaba da ki thew ha ka leng kane ka Nangta ki fishing competition. Bad ha kine ki fishing competition don kiba ïapeiñ noh ïa ka bai thaw thun sha kaba siew noh ïa ka bai rung ïa leit kwah. Ïapeiñ noh ïa ka bai thaw thun. Ban ïoh siew ïa ka bai ryngliang leit kwah. Mynta lei lei nalor ki jait khalai, jingkhalai kiba pher bapher, mih sa ka khalai ludu. Ka khalai ludu lei lei. Nga ha ïing ruh long ïa khalai. Ha surok ruh long. Hapoh taxi ruh long. Don ki driver kiba klet kamai namar ka khalai ludu. Don ki dayu kiba klet ïa leit kit jingkit namar ka khalai ludu. Ka la kyrni ka khalai ludu. La shitom, la shitom. Shen shen yn sa tip noh ïa kane ka jylla jong ngi, ka jylla tip briew tip Blei, sha ka jylla khalai, ka gambling state. Na ka Christian state sha ka gambling state. Ko ka ri bad ka jaitbynriew, ko ka balang, ko kiba ngeit, phi hun mo ban jer kyrteng noh da kumta? Ka shongkha shongman, ka shongkha shongman ka dei kaba la da buh da U Blei na ka bynta ka jingsuk jong ka longbriew ka manbriew. Hynrei ma ngi ki briew ngi ñiew te khalai. Don bun ki samla ha ka por ba ki dang ïa ïaid samla, ki khlei ïa ki ktien kine. Ki ong ki lum kin madan namar jong phi. Hynrei ynda la ïa shong ïa sah, ki ïa khñium ha ïing, ki ong ki madan ki mih lum namar jong phi. Ki longïing longsem, ki paid ki para, ki jingïaphet kurim, ki jingïapyllait san shyieng, ki jur bha ha kine ki sngi. Ba nga la peit kai ïa ka jingkheiñ ba kaba sngewsih ka long ba ka jylla Meghalaya jong ngi, Ha ka jingïa divorce ka wan ba lai ha North East. Nga ong i ma kan sa ïaleh hi ban ïa wan ba nyngkong. Ka wan ba lai ha North East. Ka akor ka burom. Ka akor burom ka hiar syndet ha kane ka juk kaba mynta. U Barnes L Mawrie u ong, la rung ka akor phareng, la jah ka akor Khasi. La rung noh da ka akor phareng, la jah ka akor Khasi. Nga ïa lade nga wan na thaiñ Sohra. Bad ka akor Sohra ka dei kaba paw nga. To ngin ïa wan. La kane ka akor Sohra ka dang neh neh. Bad ka akor Sohra ka ïeng na ka bynta ka burom, na ka bynta ka akor jong ka ri Khasi. La rung ka akor phareng, la jah ka akor Khasi. La rung ka sngew phareng, la rung ka ïaid phareng, la rung ka im phareng, la rung ka riam phareng, la rung ka bam phareng, la rung ruh ka leh phareng. Rung kiei kiei kiba naba jah ka la jong. Ka synshar khadar. Ka synshar khadar. Mynshuwa ki Khasi ki pynïaid ïa ka synshar khadar da kata ka dorbar Blei. Dorbar Blei. Ki da ñiew kyntang ïa ka dorbar. Ki da ñiew kyntang ïa ka dorbar. Lada don kumno re kumno kiba kren khlem akor hapoh dorbar, lane kiba buaid tanglang hapoh dorbar, ki ju sei noh shabar. Ki bret shabar jong ka dorbar. Bret shabar jong ka dorbar. Hynrei mynta pat bun kiba leit tih kiad shuwa khnang ban shlur ban kren dorbar. Leit tih shuwa ban shlur. Ka synshar. La phet ka jingsngew kyntang. La ïap noh ka jingïatiplem ha ki dorbar. Lyngkot lyngkot kawei pat ka phang ka dei ka bainong jong ka jingkhlem ïa U Blei. U Syiem David u ong ki bymman ki leit phai sha dujok. Ki leit phai. Kane ka pyni ba ki bymman ki la long ki trai shnong jong ka dujok. Leit phai. Ym ki wan nangta. Ki la dei ki trai shnong jong ka dujok. Kane ka pyni ba ki bymman ki long ki trai ïing jong ka dujok. Bad ka dujok ka long ka jaka thiah, jaka dem jong ki. Ka jaka shong, jaka sah jong ki. Ka jaka ba kin im junom. Ka thew ruh ba ki bymman kim don hok ban leit shano shano ruh. Hynrei ki leit phai tang sha dujok. Bad haba ki leit phai, kaba sngewsih ka long ba ki tan lang ïa kiba klet ïa U Blei. Ki tan lang ïa kiba klet ïa U Blei. Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 12, U Blei u ong, nga khmih, nga wan kloi. Bad ka nong jong nga ka don lem bad nga ban ai nong ha uwei pa uwei baroh katkumba long ka jingleh jong u. Ki bymman ki tan lang ïa kiba klet ïa U Blei sha jingjop. Ngi lah ban kylli kumno ngin jop ïa kane ka jingklet. Ban jop ïa kane ka jingklet, lok ba ïeit, lyngkot lyngkot ngan shu ong namar ba ka por ka la ïaid. Kumno ngin jop ïa kane ka jingklet? Para bangeit ba ïeit, ngin jop ïa kane ka jingklet, kaba nyngkong ka long da kaba ïeit thoiñ thoiñ ïa U Blei. Da kaba ïeit thoiñ thoiñ ïa U Blei. Ba ngi dei ban buh ïa U Blei, lane ban ñiew ïa U Blei ba u long number one ha ka jingim. Ba U Blei u dei ban long uba kynsai tam ha ka jingim. Ba U Blei u dei ban long uba kordor tam ha ka jingim. U number one. Kaba ar, ba ngin jop ïa ka jingklet, ka long dei ban pynlong ïa lade ki briew kiba riewblei. Phikir ïa lade la ka ïing. Sumar ïa la ka jong ka jingim. Bad kloi ban leh tang ïa ka mon ka jong U Blei. Kaba lai, ngi dei ban im sngi ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei kan ïarap ïa ngi ban ïaleh pyrshah ïa ka jingklet. Kan ïarap ïa ngi. Lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ka kyrshan bor ïa ngi ba ngin khlaiñ ka bor kynmaw, ba ngin don ïa ka bor kynmaw ban ïai kynmaw tang ïa U Blei ha ka jingim kaba man ka sngi. Nangta ngi dei ruh ban duwai lem ka tur. Ka jingduwai, para bangeit, ka don ka bor kaba rit ban kyrshan ïa ngi ba ngin don ka jingïadei kaba jan kaba beit bad U Blei man ka sngi. Nangta ruh ngi dei ban tis tam ha ka jingïaid. Wat ju ïehnoh ïa ka jingïaseng lang. Shim khia ïa ka jingïaseng lang. Bad im sngi ban kynmaw ba ngi dei ïa ka ban don ha ka jingïaseng. Lada dei ïa ka jingïaseng lang ha la ka jong ka balang, ha la ka jong ka jingïaseng samla, kiwei kiwei ki jingïaseng kiba kum ka balang, ka district, ka presbytery, ka synod, ka ki bor balang kiba jrong, ki pynbeit, dei ban shim khia, ban tis tam ha ki jingïaseng lang. Para bangeit ba ïeit, ka jingkhot ïa ka jaitbynriew ban ïa iwei pa iwei ban ïai kynmaw ïa U Blei. Ïai kynmaw ïa U Blei. Ha ka kitab ka jong u Ecclesiastes ka la